shu bat ke BJP. Dai. Handai hapo North East. Kaba tip kong ke North East Democratic Alliance ne neda kaba ukle u Chief Minister juk Assam u badai u BJP MLA. Hidang dan hapo ke neda. Hapo sarkar India hidang ke NDA pimun wan Pynbiej upai ba jongi hne ba ngimdan bat ke BJP upai ba umdai u BJP upai ba on sa ai ka rai. Net yang hawar pulai ke mongi ba pencengai pin sakendet mar upai ba udon ka bor sisin sansne. Wat Pynbiej upai ba wat nongkum no wat nom kheiñ do thala ya ka bor upai ba ya ka jingstad upai ba khasi jentia jongi umdai bubi te bisare ki kam kai pi ang ngimi trai shubat ke BJP ngai ngan ban biang ye pi hapo Delhi kidang don hapo ke NDA bat ka agatha samma nga kwa ban pen kan mawi ki pai ba ka bang ye persya ya ka Citizenship Amendment Act ne ka CA kala ajing kersyan Pisar kikam. Kaktin pila ban keren kat baman kikam jo pipat kilong kumno. Hapo North East. Don AA u Chief Minister jungi ki Minister jungi lali ya kendo ia u Chief Minister juk Assam u badai u convener nu chairman juk leda. Kini ki upai ba pisah. Wat Pynbiej upai ba umde shu bubi. But how arpulai pisapai upai ba sai